Arngut ki nongshoh briew kiba kynthup ïa u Arningson Kharkongor, 37 snem ka rta, na Khatweimer Mylliem, bad u Lungmatok Kharkongor, 33 snem ka rta, na Mylliem Kyndong, ki la ngat ha ka kyndon aiñ shoh briew haba ki la shoh ladat ïa u Banshan Kurbah, 25 snem, uba na Mairang Lumkyllang, Albert Marbaniang, 26 snem, na Mawlai Mawtawar, bad ïa ka Ibalabet Kharmawlong, 27 snem, kaba na Mawlai, ha ka step 23 tarik Nailar. Ki pulit ki la ïoh ban pyllait ïa kine ki lai ngut na ki kti jong kine ki nongshoh briew ryngkat ki paidbhur ha ki thaiñ Upper Shillong. Ki pulit ki la rah ïa kine kiba la shah shoh sha Pomlum PHC ban ai ïa ki jingsumar. Katba ïa kine ki nongshoh briew la kit bak sha Mawngap Police Station bad la rah ïa ki sha ïing kashari ban tohkit bad bishar ïa kane ka kam sniew ba ki la leh. Ki bor pulit ki la maham ïa ki paidbah ban ym shim ïa ka aiñ ha la ki kti lada don kano kano ka jingsuba sniew pyrshah ïano ïano.